jaka sha ki sipai. Ka Non-Gazetted Employees Association jong ka Garo Hills Autonomous District Council ka la bteng ban pynlong jingïakhih la shi bnai bad saw sngi ha William Point hynne ka sngi na ka bynta ban dawa ban pyllait noh ïa ka tulop kaba dang sahteng haduh 43 bnai. Ka jingïakhih kaba la sdang naduh ka 7 tarik u Naitung ka la nang jur ha ka 29 tarik u Naitung, ha kaba ki nongtrei ki la khang lad ïa ka jaka rung sha ka ophis treikam jong ka GHADC. Ha kane ka jingïakhih ba la ïalam da u President ka NGEA, u Brithin M Sangma, la ïohi ba ki nongïashim bynta ki la rah ïa ki placard ba la thoh "Save GHADC, Save Garo Hills" bad "Ngi dei ki nongtrei, ym ki mraw", katba ki dang dawa ban hiar shuki noh ïa ki nongïalam ka GHADC. Our protest is completed 1 month, 4 days. No response come from our authority. Our pending dues already complete 43. Now we are demands again complete one time should be payment 43 months. U nongbishar